Ha ka nohphai sngi ka 26 tarik Kyllalyngkot 2024, kaba dei ruh ka sngi rakhe ïa ka Republic Day, ka jingangnud i Mei Eit Lily Tariang na ka shnong Hawai Bhoi ha Amlarem C&RD Block, West Jaintia Hills District, ban ïoh ïa ka ïing shong ïing sah kaba kham paka, ka la urlong hadien ba u Additional Deputy Commissioner bad Project Director ka DRDA West Jaintia Hills, u Bah F.B. Basan ryngkat kiwei kiba ïadon bynta lang, ki la aiti ïa ka ïing sha ine i Mei Eit. Ïa kane ka ïing la tei lyngba ka Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin, PMAYG, da ka jingkyrshan lang ka Jaintia Hills Development Society lyngba ka Khublei Germany, lem ruh ka jingkyrshan pisa na kiba ïadon bynta lang kaba la poi sha ka 3,32,000 tyngka. Ka jingkyrshan na ka PMAYG ka long 1,30,000 tyngka, na ka MGNREGA 22,000 tyngka, na ka Khublei Germany 1,70,000 tyngka, bad na ka Pynskhem Village Organization kaba la noh synñiang 10,000 tyngka. Kane ka ïing mynta kan ker kan ïada mynta na u slap ka lyer, kata ïa ki shijur, ka Mei Eit Lily Tariang, u kurim jong ka bad lai ngut ki khun ksiew kiba la duh noh ïa la ka kmie bad kiba sah mynta ha ka jingsumar sukher ka kmie eit jong ki. Kiwei kiba la ïadon lang ki kynthup ïa u SDO ka Amlarem Civil Subdivision, u Dr. Abhishek Saini IAS, u Assistant Commissioner bad BDO ka Amlarem C&RD Block, u Bah G.L.C. Mylliem, u Director ka JHDS, u Father Manbha Pakem, ki nongtrei ka MSRLS, ki dkhot na ki Self Help Group, nalor kiwei pat ki la ïadon lang ha ka program. Ka kong bad u kurim jong ka ki la pynpaw ka jingai khublei ïa ki nongïarap kiba la noh synñiang sha ka longïing jong ki. Blei ruh ïa jingshisha, Blei na jong un kyrkhu ïa ri bad jaitbynriew ha ka imlang sahlang. Pynroi ka jingïaid ha shnong bad ha jylla, ha ki rai eh rai dam, tur beit khlem da kynran. Ngin ïoh ban kheit ïusoh ynda la dep ka kam. Ngi dei ban pynbha lut ïa baroh ki ïing ki sem. Namar balei? Ba ki khun ki kti jong ngi kin ïoh ban im bha ha la ki ïing ki sem, kin ïoh ban ïoh ka jingkoit jingkhiah. Namar balei ngan ong ïa phi, lada ngim don ka ïing kaba bha, 电路输入。 Lada ngim don ka ïing kaba bha, ka jia aïu? Ngi im, ngi sah ha ka jingdum. Namar balei? Teng teng ka light ngim don, teng teng ngi shong hajuh, teng teng ngi shet hajuh, ka don ka tdem, bad kine ki khyllung khynnah ki ring ïa ka tdem, bad ynda la ring ïa ka tdem, ki ïoh ki jait jyrhoh, ki jait jingpang bapher bapher. Hynrei mynta kan don ka jingkylla khamtam ïa ka ïing jong i kong, namar balei? Ki ksiew jong i sah lang bad i. Bad mynta ki la ïoh la ki jong jong kamra, kiba ma ki hi ki lah ban thiah suk thiah saiñ mynmiet. Kitei kiei kiei ki jingïatrei shitom lang jong, ym tang ma nga u project director ban wanrah ïa ka idea. Hynrei na ka liang jong i BDO, iba la shim khia, iba wan, na ka liang jong ki gram sabak, na ka liang jong ki shnong khamtam. Lada ki shnong kim don ban ïarap ïa ngi, ngin ym lah ban leh ei ei da lei lei tang da lade hi. Namar balei? Ka dei ka jingïatrei lang. Ngim kwah hi ruh ban ong ba em, ngin shu phah ïa ki mistri, ngin phah ïa ki contractor ban shna ïa kine ki ïing. Kam dei kumta. Ka jingthmu jong ka skim PMAY ka dei ban ai lad ïa phi hi u trai ïing ban ïoh ka jingïarap na ka liang jong ka shnong baroh kawei. Bad nga ngeit ba dei shisha da ka jingïatrei lang ba ngi lah ban rat dyngkhong ïa ka jingduk, ïa ki jingsahdien jong ki shnong ki thaw jong ngi. Ngi dang bun kiei kiei ba ngi leh lyngba ka block, lyngba ka rural development. Hynrei kaba donkam eh ka dei ka jingïatrei lang jong iwei pa iwei na ngi. Kum ki nongshong shnong hangne ruh, kiei ki lad ba ka sorkar ka ai na bynta jong phi? Kiei ki lad ba ka sorkar ka ïarap iwei pa iwei ïa phi ha ki man la ki shnong? Phi tip kaba sngewsih eh ka long ba ka sorkar ka la mang bun kiei kiei na bynta ki shnong ki thaw jong ngi, hynrei bunsien ngi ong, sarat mar sorkar ngin leh aïu. Ngim lah ban pyndep ïa ki ïing. Bun tylli ki ïing ki sahteng. Bun tylli ki briew kiba kwah ki ïing kim ïoh, hynrei bun kiba ïoh pat de ym lah ban pyndep ïa ki ïing. Mynta kane ka ïing nga kyrpad ïa i BDO kam dei ban kut tang hangne. Hynrei na i Kong Lily Tariang i dei ban rung sha ka thup jong ka self help group. Ne phi la dei na? Pat dei nga trai. I dei ban rung ha ka thup jong self help group. I dei ban ïoh shuh shuh ki jingïarap lyngba ki gas connection. I dei ban ïoh jingïarap shuh shuh lyngba ban ïoh ka light ha ïing. Bad kumjuh kiwei wei pat de ki jingïarap kiba ngi ai lyngba ka block. Kumjuh lada kum i kurim jong ngi la dei ban ïoh ïa ka skim bam tymmen, i dei ban ïoh. Phi dei pynïap na ka shnong jong ngi. Ngi dei ban wanrah ïa ka jingkylla ha ki shnong ki thaw jong ngi. Nga long BDO 8 snem mynshuwa bad kawei ka jingïohi kaba nga ju ïohi, lada kam don ka jingïatreilang ha shnong ha thaw, ngin ym lah ban rat dyngkhong ïa kane ka jingduk lane ka jingjynjar kaba ngi shem ha ki shnong ki thaw jong ngi. Ka ïing lyngba ka jingïarap jong ka Khublei Germany, lyngba jong phi, without your help, nga thikna kane ka ïing kan ym long kumne. Phi i ka jingjynjar ka surok baroh kiba wan. All of us who've traveled here have seen how difficult the roads are, sir, and how the cost of the materials here are also higher. But in spite of all the challenges faced, sir, the village got together along with the team from MSRLS, the MD team, the Gram Sevaks, they all got together, sir, and they completed this house. Te nga kwah ban ai khublei sha phi sha baroh ki shnong mistri ruh ba la kular ban pyndep ïa kane ka ïing hapoh ar taïew bad ba la pyndep shisha. Khublei shibun eh, kane ka ïing nga kyrmen kan long ka jingkyrkhu ïa i Kong Lily. The difference jong ka ïing ba mynshuwa bad mynta, ngim lah shuh ban compare. Mynshuwa ka dei ka ïing ba don tang ki tin bad la ker ïa ka da ki dieng. Mynta we've got a permanent house. Te I hope this is a blessing. Aid of GSDS and with the aid of Khublei Germany, and I can say that GAM has done very good work. And as a BDO, it reminds me of, you know, all the work that we used to do and the effort that goes behind in building each and every house. And he has briefed me how difficult it is to, you know, build the house, especially seeing the terrain, seeing the roads, just getting the material is such a big challenge here. So to achieve this and to do this for someone who is so much in need of this, I think that is very special. And today all of you have gathered. I see the whole village has come up, so it shows the cooperative effort by all of you. And I just say that in future also, we have a lot of target that, you know, as the BDO GAM has to do from the DRD also. So let us, all of us, achieve the targets that are there, and in future also we are able to, you know, build such houses and help, you know, the really poor sections of the society who really deserve such houses. So again, I congratulate GAM and the whole team and the villagers, all of you, that this is really and indeed, you know, fructification of effort of all of you. Niam khlem da kheiñ ïa ka jaitbynriew ne khlem da kheiñ ïa kino kino. Hynrei ngi kheiñ ba ngi long baroh ki khun jong U Blei. Bad kino kino kiba donkam jingïarap ki dei ki lah ban dei na kano kano ka kynhun jaitbynriew, lane kano kano ka kynhun niam, ki dei kiba donkam ïa ka jingïarap. La ki long kano kano ka kynhun, bad ma ngi baroh ngin ïasnoh lang.